Kong ngi ai kuble ya ka Evangelistic Committee ka ba shimi ka benta ya ka ban yalam ngi ya ka ni ka jing roi Abraham. But hoi ngi priang song bhalang ya pi baro ki badan hakani ka janmiat nado ki teman besan ki court committee balang ki long kmi ki lang pa bat kham tam ki kun samla ki jongi ki beseng lang lingwa jong kani jing shakri ki jongi kham tam lingba jong kani ka jing seng yalap pat ngi priang song bharu ya I nong yalap jong kani ka jeseng hakani ka por I ba DH walang lembat ki perlok ki jong ki buan senran ya ngi priang song bharu ya baro ki pajba hakani ka snong ki biyo sngo ya kani ka tendong jing sawah bat kumjuru ya ki para samla ki long kemi ki long kpa ki bio yangi lingba ke YouTube channel jong ka balang ngi priang song bha ya phiru ba ngej ba kani ka jing shakri lang ka jongi ya ka kerteng ka jong try khamtam ya ka banyo sngo ya ka khubor na ka khtin ka jong blai ka long ka jing ai min sem ka long ka jing pin thamai ya ka jing em ka jongi paro ngin ya dem khmadu blai ngin buti ha jing dwai ngin dwai a tribal play jungi bhap neng iwan khmat jong me ling ba jong kani ka por hakani ka kalamiat a try kom ki khon samla jong ka balang ya ka bengi ap khmi denti ka khubor no shakri jong me hoi try yarap yangi ya ka bengin pen khre ya ki do nut ka jongi la ki long kumno ru yarap ru yangi hakamin sim ka jongi langi long kumno ru la dangi kemen ngi snobha ngi ling a ngi pisa Sibuan le se ke jing im ke jongi sibuan le se ngi mang ngi pang ngi dap da ke jing kuslai re yarap yang ngi try ya ka bangin sngut ho ha bangi don ha ka ke yeng ka bukhot ka bakantang ke jong me ngi wan da ka banta ban shot score ya ka ktien ke jong me ling pau shakri jong me ban ai hangi yarap ngi bangin pen khre ai try ba ki tendong score ke jongi kindung shaki donut ke jongi laki long ki donut ma ki long ki donut do atrai ya ka ban sat ya ke baro ki jing nam ki jongi ki jing pang ba ke baro ka bangi ngi don ha ka men sem ki jongi hoi try ya rap ru yangi leng ba jong ka ka por ya ka bangin snap ya ka bangin IT ya ka bangin yo ya ka ban shakri ka teng ka bukho ki jong me ni IT ya ke baro atrai ka karteng ka jong me but ai bu men simu jong me long lai dot hap teng jong ni simingi try kum bangi long IT cheme ka karteng jong try nok nim jing Jesus Christ ni doi amen ngin ya shakri lang da ka bangin ya roi ka jing roi ka ba sanspa san huwei sanspa sau hu sau na ka berim sanspa san huwei sanspa sau hu sau na ka berim lada pikwa banyo lat na ka pop don ka bor hakasnam lada pikwa wat bor jingpin shoy banjob don bor bapla hakasnam baro southly kid khot bat lembat ka chorus ba khadien jong kani ka jingruai ngan khot ye imis albina da don isngob ha ban shem kini ka benta ban yalam yangi ban pulik tin ka jong play kum juru ban buti ha jing tuai Bor ba tui
wan bansaku akawa Kalvari don bapla akasam don kabor bor batre pela akasam Calvary dan kabor bor batre pela akasam kodo Calvary ada pikwa kamlia kayo dan borhakasnam bankut kita berhawa bakodo dan borbapla hakasnam dan kabor bor batre pula hakasnam Calvary dan kabor bor batre pula hakasnam kodo Calvary Shakri yuji susimbang jekut dan borhakasnam dan let kacing imban Shakri yutrai dan borbapla hakasnam dan kabor borbaptre pula hakasnam Calvary dan kabor borbatre pula hakasnam kodo Calvary Shabang in leju play, gijing duai, nan pulih kat tu kat ni, kuat ketiun ke jong play, ke bangin lawan syam, naga gospel, uyo anes kelenong, ke belai, ke kuat ke bakat nrio, ke bakat nyo, naga kitab jeng penpau, ke lenong, ke belai, ke kuat ke baar po, naga shiti, ke baar, shikinong koren, ke lenong, ke besan, ke kuat ke bakat nyo, ke ketiun ke baong kum ni, na bau play, ula iet kata, ke pertai, ke bau la IT no, lau kon, ubatang marwe, balakha marwe bau ru banget ha un jot shu henrei un yo ya ka jing im bam jukut na bau blei shem la pha ya la khun sha ka perthei ba on pen ram ya ka perthei henrei ba on pen im ya ka perthei da u hakmi ngiyang ha ka jing khang bat ngatiet la dau no ru un yo sngo ya ka ktien jonga bat un plie ya kata ka jingkhang ngan wan rung hapo ha u
bat ngan ya khawai miet lem bat ma u lem bat nga kumta la daw ru udon how Chris ulong ujing thau bathamai ki e ru ki barim ki la do no hakmi ki e baro ki jalong ki bathamai blai un ku khu no pulien ka tien zu tom pendam ki ching